Nga ainguh ïa U Blei namar ki kam bakhraw bad ki kam baphylla na ka bynta jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Wat hapdeng jong ka jingeh jong kine ki por kiba mynta, ngi la duh noh ban wan shapoh ka ïing ka jong U Blei ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat ba u dang shah ïa ngi ha kane ka por ba ngin ai ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïasngap ïa kane ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jinghikai kaba ngin ïa puson mynta ka long na ka Salm ka jong u David. Ka kyrteng David ka mut uba ïeit jong U Blei. Ka kitab Salm ka dei ka kitab kaba jrong tam ha ka Baibl. Ka don 150 tylli ki Salm. Ka dei ka kitab jong ka jingrwai. Ki Jiw ki ju pyndonkam ïa kine ki jingrwai Salm ha ka jingshakri jong ki ïa U Blei ha ki temple. Salm ka wan na ka ktien Greek psalmos. Ka thew ïa ka jingrwai kaba bynrap lang bad ka jingtem ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab Salm kaba 33, kaba nyngkong haduh kaba 3, bad na kaba 150, kaba nyngkong haduh kaba 6. La khot ïa ka kitab Salm ka Salm ka jong u David. La kam dei ka Salm ïa kaba u David u thoh, hynrei ka dei ruh ka Salm ka jong u Asaph, ka Salm jong u Korah, bad ka Salm ka jong u Solomon. Hynrei balei la khot ba ka Salm ka jong u David? Namar dei u David uba la lum lang ïa kine baroh ki Salm bad ban pynlong kawei ka kitab. Dei na kata ka daw ki khot ïa kane ka Salm ka Salm ka jong u David. Te u David u pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa ki kam kiba khraw kiba U Blei u la pyni ha ka lynti ïaid ka jong u David ha kane ka sla jong ka khyndew, ha kaba u la pyllait ïa u na ka kti jong u syiem Saul, uba la beh ïa u kumba beh mrad. Bad ruh kum u syiem ha ka jingïaleh jong u ban jop ïa ki nongshun ki jong U Blei. U David u sngew skhem ha la ka dohnud ïa ki kti ki jong U Blei kiba u la leh ha ka jingim ka jong u. Te ngin pynshong nongrim na ka Salm ka jong u David kaba 57, kaba 7, bad kaba 108, kaba nyngkong kaba ong: Ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei, ka dohnud jong nga ka skhem. Ngan rwai, hooid ngan rwai ka jingïaroh. Ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei. Ngan rwai, ngan rwai ka jingïaroh keiñ da la ka burom. Ka phang pdeng kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ka dei: Ka dohnud ka skhem ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. Ka dohnud ka skhem ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Kaei ka daw ba u David, wat hapdeng jong ka jingeh, wat hapdeng jong ka jingïaleh, u ong, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei? Don lai tylli ki daw kiba u David u sngewskhem ïa la ka dohnud ha U Blei. Kaba nyngkong u ong, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei, namar ka jingïadei jong nga bad U Blei ka long kaba beit bad kaba skhem. Namar ka jingïadei jong nga bad U Blei ka long kaba beit bad kaba skhem. Ban pynshisha ïa kane, ngi lah ïa ka ban phai na ka kitab kaba nyngkong jong Samuel, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Nangta na Ki Kam ki Apostol, na ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 22, kaba ong kumne: Te u Samuel u la ong ha u Saul, me la leh bieit, mem shym la sumar ïa ka hukum U Trai uba U Blei jong me, ïa kaba u la hukum ïa me, namar U Trai toi un da pynskhem mynta ïa ka jinglong syiem jong me halor ki Israel junom. Hynrei mynta ka jinglong syiem jong me kan ym neh. U Trai u la wad ïa u, ïa u briew uba katba kum ka dohnud jong u hi. Ba U Trai u la thung ïa u ban long u nongïalam halor ki briew jong u. Namar ma me mem shym la sumar ïa kata kaba U Trai u la hukum ïa me. Te ynda u la pynduh syiem ïa u, u la pynmih ïa u David ban long u syiem jong ki Israel, ïa uba la phla ruh ba u la ong, nga la shem ïa u David, u khun u Jesse, u briew uba kum ka dohnud jong nga, uban leh ïa ka mon jong nga baroh. Kane ka dei ka jingpynshisha ka jong U Blei ïa ka jingïadei kaba jan bad kaba beit jong u bad u David, u shakri jong u. Ka jingïadei ka jong u syiem David bad U Blei ka long kaba skhem. U Blei u ong, ka jingisynei jong nga kan ym kynriah noh na me, kumba nga la shim noh na u Saul, ïa kaba nga la kyntait noh ha khmat jong me. Ïa ka jingim jong me, bad ïa ka jinglong syiem jong me, bad ïa ka khet jong me, ngan pynskhem junom. Hato ka jingïadei jong nga bad U Blei ka long ne em kaba beit? Hato ka jingïadei jong ngi bad U Blei ka long ne em kaba beit? Lada ka jingïadei jong ngi bad U Blei, lada ka jingïadei jong nga shimet bad U Blei ka long kaba beit, ka long kaba beit, ka dohnud jong nga ruh ka dei ban long kaba skhem, kumba ong u David. Hato ka jingïadei jong nga bad ki lok ki jor, ki bahaïing hasem, ki marjan marpa, ki para bangeit, ki khun ki kti, la ka long ne em kaba beit ha khmat jong U Trai? Kane ka dei ka challenge bad ka jingkren jong ka ktien ka jong U Blei ïa ngi ba ngin pynlong ka jingïadei jong ngi lem bad U Blei. Ka daw kaba ar, u ong, ka dohnud jong nga ka skhem, A U Blei, namar ka jingaiti jong nga ka long kaba sngur bad kaba shisha. Namar ka jingaiti jong nga ka long kaba sngur bad kaba shisha. Ym dei, A Trai, ba nga kwah burom ïalade, ne na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jingim jong nga shimet, hynrei baroh ka long na ka bynta jong me. Lane ym dei tang namar ba me la kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Haba ngi phai na ka kitab jong u Job, na ka lynnong kaba nyngkong bad ka lynnong kaba ar, ngi ïohi ba hangne U Blei haba u la shem ïa u Soitan, u la ong, me la khmih thuh ïa u shakri jong nga u Job, naba ym don kat ma u ha kane ka sla jong ka khyndew u briew uba janai bad uba beit, u briew uba sheptieng ïa U Blei, bad u briew uba kiar na ka jingsniew baroh. Te u Soitan u la ong, u Job u sheptieng ïa me, namar ba me la ker sawdong ïa ka jingim jong u, me la buh ïa ka jingkyrkhu, me la wanrah ïa ka spah kaba khraw ha ka jingim jong u, ba me la kyrkhu ïa ki khun jong u. Dei na kata ka daw u sheptieng ïa me. U ong, hato rah ïa la ka kti jong me ban ktah, ban shim ïa ka jingdon jingem jong u baroh, hangta un sa kyntait noh ïa me. U Blei u la ong ïa u Soitan, ïa kita baroh ngan ai ka kti ka jong me, hynrei tang ïa ka jingim jong u men ym ktah. Kumta u Soitan u la mih noh, bad haba u la mih noh kumta, u la ktah ïa ka jingim ka jong u Job. Bad u la sdang da kaba u la ktah ïa ka jingim jong u Job na ki shakri shakor, na ki masi ki blang, na ki ut, bad na ka spah ka phew jong u baroh. Hadien kata u la ktah sa ïa ki khun jong u. Bad ha ka jingïadei bad kane, u Soitan u la shim lut khoit ïa ki khun ki kti ki jong u Job. Nangta U Job haba u la ïohi, ba u la ïohsngew ïa kata, u la ïohmad ïa kane ka jingtynjuh kaba khraw. U la shong bad u la dem, u la duwai, bad u la khie ïa la ka khlieh la jong. Bad u la ong, lyngkhuid nga la mih na ka kpoh jong ka kmie jong nga, lyngkhuid ngan leit ruh shata. U Blei uba ai bad U Blei uba shim long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te ha ka jingïadei bad kane, U Blei u la ïakynduh biang ïa u Soitan. Bad u la ong, ha khmih u shakri jong nga, ym don uba kum u, uba janai bad uba beit ïa la ka jong jingim. Te me la tynjuh katto, me la shim noh ïa ka spah bad ïa ka jingdon jingem jong u baroh, me la shim noh ïa ki khun ki kti jong u baroh. Hynrei u dang sah ha ka jinglong janai jong u. Te u Soitan ha kata ka por u la ong kumno, ba mem shym la ktah ïa ka bynta kaba un ïeh noh ïa me. U ong, to shim bad to ktah ïa ka shyieng bad ïa ka doh ka jong u, dei hangta un sa kynriah noh na me. Te ha kane ka por U Blei u la ong ïa u, shim bad pyndonkam katkum ka mon ka jong me. Hynrei tang ïa ka mynsiem jong u wat nym ktah. Te u Soitan u la mih nangta bad u la shoh ïa u Job da ka jingpang tohjaw kaba naduh khlieh haduh kjat, kaba ym lait shuh iwei bynta ruh. Bad u Job u la shem jingeh, u la shem jynjar haduh katta katta. Bad ba haduh ba ka tnga ka jong u ka la ong ïa u, haduh katne me ïaineh ha uta U Blei jong me? To tim noh ïa u bad to ïap noh artat. U Job u la ong kumno? U la ong, pha kren kum kawei na ki briew ki kynthei kiba bieit. Hato ngin pdiang na U Trai tang ïa kaei kaei kaba bha? Hato ngin ym pdiang ïa kaei kaei ruh kaba sniew? Ha kane ka bynta ruh u Soitan u la rem, um shym la lah ban ïoh ïa ka jingjop halor jong u. Nangta u sah u briew uba janai, u briew uba beit ha khmat jong U Blei. Haba ngi kynmaw ha ka jingïadei bad ka kitab Leviticus na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba saw, ka ong kumne: Bad U Trai u la khot ïa u Moses, bad u la kren ha u na ka tabernacle ka jingïaseng, u da ong: To kren ha ki khun Israel, bad to ong ha ki, haba uno uno u briew na phi u wallam ïa ka jingkñia ainguh ha U Trai da u mrad, phin wallam keiñ ïa ka jingkñia jong phi na ki masi bad na ki langbrot. Lada ka jingkñia jong u kan long ka jingkñia ainguh thang da u masi dap, to ai ba un kñia ainguh da u shynrang uba janai. Bad to ai ba un wallam ïa u da la ka mon sngewbha hi sha ka jingkhang ka tabernacle ka jingïaseng ha khmat U Trai. Bad to ai un buh ïa la ka kti halor ka khlieh jong kata ka jingkñia ainguh thang. Te yn sa pdiang hun ïa kata na u, ïa kaban pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta jong u. Kane ka dei kata ka jingaiti lut kaba kren shaphang ka jingaiti lut. U ong kumno? Haba me la wallam ïa u mrad uba janai bad da ka mon sngewbha, u ong kumno? Men buh ïa la ka kti halor jong ka jingkñia. Kane ka thew, kane kaba buh ïa ka kti halor jong ka jingkñia, ka thew ïa ka jingaiti lut baroh. Ka thew ïa ka jingaiti lut baroh. Haba phi la buh ïa ka kti halor jong kata ka jingkñia, ka long kumba phi ong, ko Kpa, nga la aiti lut baroh sha me. Ym don shuh kaba rieh, ym don shuh kaba artatien, ym don shuh ka jingarsap. Hynrei nga la aiti lut baroh. Ka rukom ha ki Israel, haba ki ai jingkñia, ki da dem halor jong ka mrad bad ki da buh ïa la ki kti jong ki ban pynpaw bad ban pyni ba ki la aiti lut nadong shadong ha ha ka jingïadei bad kata ka jingkñia ainguh jong ki. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingaiti ba shisha ka jong u Paul ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist, naduh ba u la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong u. U ong ba, nga la ïehnoh ïa ka burom, nga la ïehnoh ïa ka jingnang ka jingstad, ba nga la ïehnoh ïa ka nam kaba nga dei ban ïoh. Hynrei nga la ñiew synrum ïa kine baroh tang ba ngan ïoh ïa U Jisu ha ka jingim jong nga. Nangta u Paul u ong shuh shuh haba u thoh sha ki Khristan kiba don hapoh Kolosai, u ong, u kyntu ïa ki da kaba u ong, kat kaba phin leh, to trei bad to leh naduh ka mynsiem ha U Trai bad ym ïa ki briew. Kane ka dei ka jingaiti kaba shisha kaba u Paul u sneng, u kyntu ïa ki nong Kolosai. Ka bynta kaba lai, ka daw kaba lai u ong, ka dohnud jong nga ka skhem ha U Blei. Namar kata ka kam kaba nga dei ban leh na ka bynta jong me ka long kaba shai kdar. Namar kata ka kam kaba nga dei ban leh na ka bynta jong me ka long kaba shai kdar. Nga sngewthuh shai, A Trai, ïa ka kam kaba nga dei ban leh namar jong me. Ko Trai, me la thung ïa nga, me la pynlong syiem ïa nga ba ngan synshar, ba ngan bishar ïa ki briew jong me ki Israel, ba kin ym bakla ïa ka lynti ban mane ïa me. Ym tang kata, u ong ba me la ai bor ïa nga ba ngan jop halor jong ki nongshun jong me. U Paul haba u ïeng ha khmat ka khet bishar ka jong u Syiem Agrippa bad u Festus ban ïasaid da ïa lade balei u shah ten bishar ïa ki Jiw. Nangta u Syiem Agrippa u la ong ïa u Paul, la shah ïa me ban kren na ka bynta ïa lade. Kumta u Paul u la kner ïa la ki kti bad u la ïasaid da ïa lade, ba u la ïathuh naduh haduh ïa ki jingjia baroh balei u shah ten bishar ha ki Jiw. Kumta da kaba u ïathuh ïa ki jingshisha baroh ha khmat jong u Syiem Agrippa, u Festus u la ong da ka ktien kaba jam, ko Paul, me la lamwir. Ka jingbun jingstad jong me ka pynlamwir ïa me. Hynrei u Paul u la ong, ngam lamwir, ko Festus uba bha tam eh. Hynrei nga kren ïa ka jingshisha da ka jingtip briew. U Paul u sngewthuh shai ba kata ka lynti kaba u ïalap, ba kata ka lynti kaba u hikai shaphang U Jisu ka long kaba shisha. Kane ka dei ka jingshisha kaba khraw ïa kaba u Paul u hap ban mad ïa kata ka jingeh kaba khraw ha khmat jong u Syiem Agrippa bad ha khmat jong u Festus. Hynrei um salia, namar u tip ba kata ka lynti kaba u ïalap shaphang U Khrist ka long kaba shisha. Ngin phai ha ka jingïadei bad ka jinglong Khristan ka jong ngi. Hato ngi la sngewthuh ne em ïa ka kamram jong ngi ba ngi long kum Khristan? Ne bun ki Khristan ha kine ki sngi ki pyrkhat ka kamram jong ki ka long tang ba kin leit jingïaseng ha ka sngi U Blei, tang kata ka la biang ban shong noh ha ïing. Tang shisien shi taïew, ta ruh tang shi kynta ar kynta ha ka shi sngi, ha ka sngi Sunday, ki pyrkhat ka la biang. Hynrei katkum ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 20. U Jisu te u da wan, u la kren ha ki, u da ong, la ai ha nga ka bor baroh ha bneng bad ha ka khyndew. Namar kata keiñ to khie da leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki bynriew baroh, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa bad ka jong U Khun bad ka jong U Mynsiem Bakhuid, da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. U Jisu u la phah ïa ki synran jong u. Ym tang ïa ki synran jong u, hynrei u la phah ruh, u la ai ruh ka hukum ïa ngi da kijuh ki kyntien jong u, da kajuh ka hukum jong u kaba u la hukum ïa ki synran jong u. U la ong, namar kata keiñ to khie da leit noh ma phi. To pynlong synran ïa ki bynriew baroh, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa bad ka jong U Khun bad ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ym tang ban pynlong Khristan, ym tang ban pynlong synran lane ban pynbaptis. Hynrei u ong kumno ka dkhot kaba 20, da kaba hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih ruh, nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Kane ka dei ka hukum kaba khraw ka jong U Trai Jisu ïa ngi, u ong khie leit sha ka pyrthei bad ban pynlong synran ïa ki bynriew baroh, da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh khoit kat kiba nga la hukum ïa phi. Te ha kane ka por ka kamram ka jong ngi ym dei tang ba ngin leit jingïaseng, tang ban leit jingïaseng ha ka sngi Sunday. Hynrei ka kamram jong ngi ka long ba ngin leit sha ka pyrthei baroh ban pynlong synran ïa ki bynriew baroh, ban ai ïa ka jinghikai, ïa ka ktien shaphang U Jisu Khrist. Te kane ka long ka jingshisha kaba khraw. Kaba 2 Timothi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2 u ong, to men ïalap ïa kata ka ktien. To ïai minot haba dei por, haba ym dei por. To pynkynduh, to sneng, to kyntu da ka jingshah slem baroh bad ka jinghikai. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong u Paul ïa u Timothi ba un ïalap ïa kata ka ktien ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka, ha kaba dei por lane ha kaba ym dei por ruh. Te u David u ong, ka dohnud jong nga ka kmen, ka skhem ha U Blei, namar ka jingïadei jong nga bad U Blei ka long kaba beit bad kaba skhem. Nangta u ong shuh, ka dohnud jong nga ka skhem ha U Blei, namar ka jingaiti jong nga ka long kaba sngur bad kaba shisha. Ka dohnud jong nga ka skhem ha U Blei, namar kata ka kam kaba nga dei ban leh na ka bynta jong me ka long kaba shai kdar. Te U Blei ka jingsuk un don ryngkat ai bor ïa ngi ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingpynïadei ïaleh shimet bad U Blei ha ka jingïadei bad ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien. Amen.